Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabang akwa ban kerpat ya kitu ki kemegi pa lane ki bahayeng ki basen jong kini ki praspa nyau polai ngut nadu karu hills hadu haya khasi hills jongi bat ka jikir pat na kalong sarkar ba kalong ba kimdei ban le chauhi daladi lane nginem isu karpas yaki bakil le chau nang the na po railway station Gawati namar ka sarkar kala penbek kerpang ya kakali ke jong ya kakali na kamenta joki ban penpoi halaki jong ki distrik kumta ka bang kerpat ya kolong bakin sengau bah ban ya trelang bat ka jing penbek jong ina ka sarkar khanam ba kanum don ki jing ma na ka benta jong ki bat na ka benta kitu ki ba wan phai ru na po Tamil Nadu kata ka bang akwa ban kerpat ya ki keme ki pa lani ki bahayeng ki basen ki ba perkhat la se ban le shauhi daladi nang thi na pok Guwahati railway station but ya ka jinglut jing sep jong ka by transportation na dong shedong ya kani ngilakit kle na kalian ka sarkar ban le ban ngila airu instruction shabro ki deputy commissioners bakin long ki brio ki balaridi ban pediang ya kini ki khun samla jongi lani ki parlok ki jongi nakeleng saudong jong jela megala ki batrei shabar jong ke jela hangti hapok jela Tamil Nadu kata kadai ke benta ka bang syukwa ban pentip kerpang ha kani ka sengi ha kani ka janbit na ka benta ka jingtip jong ki pai ba no snong jong ke jela jongi barokawi